ki 10 sngi ba la leit, ki pulit ki la ïoh kem haduh 16 ngut ki briew bad la sei 896 kilo u kynja bad 90,000 tylli ki sirop ba khang bad ruh u heroin uba palat lak ka dor. Ka sorkar pdeng ka la pyrshang ban pyneh ïa ka jingpynkhlaiñ aiñ halor ki sirop kiba la pynlong jingpang ïa ki khynnah ha kylleng ka pyrthei. Kine ki jingkem ïa ki ka pyni ba ka Tripura ka la sdang ban shim khia ïa kane ka kam. Ki bor sorkar ki ong ba kin nang bteng shuh shuh ïa ka jingtohkit ban pynduh syndon ïa ka jingdie be-aiñ jong ki tiar pynpang bad ki drok ha ka jylla. Kumno phi pyrkhat, la ka sorkar Tripura ka trei hok ne em ban pynïapher ïa kane ka jingeh? Thoh ha ka comment bad subscribe sha ka Khasi Feed na ka bynta ki khubor Khasi kaba man ka sngi.